Kublai pi baro ki perlo ki papet ya kani ka channel junga kerteng junga de abintingat stand ban menta ka sni ngale kani ka video na ka benta ki to ki briew ki badang shang marwai ma single bat ki badang up ya u briew la ne ya ka briew ka banwan ha ka jing ka jongki bat ka jingkali junga ka long ba hato pi shai duai na em ya future husband la ne ya ka future wife ka jongpi lada em te ngi la habban prakat mai bat ngi habban duai tip marba balai ka longjing ki long sam jong ka ri berkajat ban riu chungi mo ka jot ka pra delang ba nyim ju duai mo na ka benta ubriu ba mangi ngi dei ban ya kendo la ne ka briu ka bangi dei ban kendo te haswa bangin shim ya karai mo bangin shim ya ubriu la ne ka briu te ngalaban ong ya pi ba ngi happen duai te ladang ngim duai te kala tikna yang ngi ba kan om last mo haktin kasing la ban ong ba kaying kasam chungi kan om yai ne kan mo kan om yai ne pi yo I ka juk menta bat nadu ka juk men chwa ba ka kilong sam jong ka jat berkari ke jongi bun ki bom dan kapa ma bun ki bom dan kapa te ba fikli ipa jong pitang dan em hayeng dan ki ba ong ba la phet ma te kani ka di jing shisha bat kam dei ka jing kran ka ba manga hingat kran la ninga insol ni kari berka jai benri onre kadi ki jing shisha piru piyo I kane bat balai kani ka ja pitem kadaw kalong ba ngim ju duai ma ngim ju duai ngadu bangi sedang man shim ya ubriu la ne ya ka briu te habangim duai ngi yat bakala no kan ngi yat bakala bat ngi shim shingkrung jang ki wai ma la ban ong habangi shim ya shingkrung la ne ya ka shingkrung jang ki wai la tikna ba ka yin ka samjungi kan pat tang shiteng por ma te kane ka ja bunsin ya ka ri bat ya ka jat ban rim jungi te ngim kwa ba kane kan ja shi ja na ka wai por sha ka wai pat ai ba kan kut no but ngi ka generation manta mo perthai jong ka juk manta ngi hap duai jur kan ya future husband na ya ka future wife ka jongi bat ngan pentik na bat ngan penshisha ya pi bangi dan yu le ublei ba immo ba de Jesus Christ uba mangi shakri te ngila dei band shakri bhaya u bat ban nget ya ki ktin ki ba ma u lakran bat ma u unle ya ki ki ba ma u dan kam te ka kamram chung ka long bangi hap ban shanya tri ya u bat ngi hap ban ngedro te habangi le lut ya ki jingdon kam ki ba ma u kwa ini te ngat tip ba un ai ngi ya u briu la ne ya ka briu ka ba mangi ngi thmu la ni ngi thrang bat menta kumno ngan ya thu e phi ba kanu kor kom ka ba manga ngal shai duai na ka benta u briu ban wan ha ka jing ka junga ngam duai jrong hunre ngaduai tang shilan arlan senten nomor ba ngai ba tang senten ru blai usnga bat usngau te kumno ngaduai ai ngu ya me kublai nomor mami belong blai uba imbat uba shisha mela thau ya ke jinglong sinrang bat ke jinglong panthai bat ko try ngaduai na ka benta ubriu ban wan ha ka jing ka chunga bama unlong ubriu ban it yame bat ban shakri yame ayu ya ka jing ya da bat laj u na ka basniu na ka jing sniu chung ka ne ka prathai bat ai ba ka jing I chung u hame kan long ka ba kersoi long ya u atiar chung me te perlo ka ne ka season of waiting mo ha ka ne ka por ka ba ma phi dang up yo briu la ne ka briu pimdei ban long ki briu ki ba long khlu la ne ki ba shang shit ban shim kumar mo yano ki ba ma phi sngo ba ki la it e phin re phim la pat snu thu la
shai ka linti lani ya ka jing shai ka ba ublei u ayapi te wan nai pat shim namar ba teng ka jinglang briew chungi namar ba ki bahayi ngasam lani ki kha lani ki kemi ki pa chungi ki la kwa yangi bangin shim ya kurim lani ki kwa yangi bangin ya thona namar ba ka por chungi ki la biang te ngi shim bakla no nrengan onge piba ladangim pat sung thu ya ka to ka season ya ka por ka blei u kwa ya pi pin shim no ane pin cham no shakwe bynta te nai pat shim no mar blei only you and God ma tang ma pi ba blei ba tip ya ka por ane ya ke season ka chong pi te perlok ni video kala poi shaka ba kut bad la dalong ka ba yarap lani ka ba ai chimento ya pi te phila ban subscribe like but comments but ru sa sung bha ban share ya kani ya gitu ki perlok ki badan kam ya ka jing hikai te tangkane nyen sai kendu pat ha ka we ka por